Shuwa ba ngan ai jingkren ka jingïaphylliew jingmut ryngkat bad phi ha kane ka por, ngin ïa ong lang shi kyntien, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi pdiang burom ïa me ko Jisu. Ngi pdiang burom ïa me ko Jisu. Ha ka Eukharist bakhuid. Ha ka Eukharist bakhuid. Halor duwan. Halor duwan. Ka khet ka bishna jong me. Ka khet ka bishna jong me. Kaba me peit ïeit ïa ngi. Kaba me peit ïeit ïa ngi. Kaba men kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Kaba men kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ha kane ka sngi. Ha kane ka sngi. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me Aba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Aba ko Pa. Ngi ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ko hynmen ko para baieit, ha kane ka por ngan pule ïa phi na ka gospel ka khubor kaba bha. Namar kata ka daw nga khot nga wer ïa phi baroh ban ïa ïeng ha kane ka por bad khylliap ïa ka shatri jong phi ha kane ka por kaba nga pule ïa ka ktien, ïa ka gospel jong U Trai. Ka jingpule na ka gospel katkum u Lukas na ka lynnong kaba 11. Ki dkhot naduh 9 haduh 13. Te kumta nga ong ha phi, to pan bad phin sa ïoh. To wad bad phin sa shem. To tip bad yn sa plie ïa phi. Naba kat uba pan un ïoh, bad kat uba wad un shem, bad ïa uba tied yn plie. Hato uno na phi uba long kpa un ai ïa la u khun da u bseiñ haba u pan dohkha? Ne hato un ai ïa u da ka diang lartham haba u pan da ka pylleng? Lada phi sniew katno katno, phi tip ban ai da kiei kiei kiba bha ïa la ki khun. Katno lei lei U Kpa uba ha bneng un ai da U Mynsiem Bakhuid ha kito kiba kyrpad ïa u. Ka khubor babha jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. To sha ha kane ka por ngi sngewhun jrut ban don ha kane ka jaka mynta ka sngi. Kaba la khot la wer ïa nga ïa phi da i kpa mynsiem ïeit jong i Father Leo Mary Lendem, i parish priest jong phi, ban wan hangne ban ai burom ïa U Blei, bad ban pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Ngi la pynkhreh bha ban ïoh mad ïa U Mynsiem Bakhuid ha uba ngi la ïohsngew na kane ka gospel ruh. Katno lei lei U Kpa Bneng un ai phi da U Mynsiem Bakhuid ha kito kiba kyrpad ïa u. Hynmen para baieit, mynta ka dei ka sngi Pentekost. Ka sngi Pentekost ka dei ka sngi ha kaba U Mynsiem Bakhuid u hiar halor jong ki apostol. Bad ka Maria Theisotti bad kiwei kiwei kumba ngi la ïohsngew, kumba i kpa mynsiem mynne mynstep i la ong. Ka dei ka sngi kha jong ka Balang Katholik. Na kata ka daw mynta u snem U Kpa Bakhuid u la buh u snem Jubili 2025 snem ka rta jong ka Balang Katholik, kaba ma phi ma nga ngi don da ka jingkhot ïeit jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ïaroh ïa U Trai. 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 Peit shane. Gospel Mathaios ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 18. U Jisu u la kren ha u Petrus. Peit Petrus, me la jubab kumta. Ym dei mano mano ba ong ïa me ban jubab, hynrei dei U Kpa jong nga uba ha bneng ba ai ïa me kata ka jubab kaba biang ba haba nga kylli nga long uei na ka bynta jong phi. Te kumta me long u Petrus, bad halor une u mawsiang ngan tei ïa ka balang jong nga. Halor u mawsiang, halor jong me u Petrus u Kephas, ngan tei ïa ka balang jong nga. Ka jingpynkhreh, ka jingkular ba u Petrus, ha ka rta kaba u Jisu u don 30 snem haduh 33 snem, tang 3 snem u ïalap, u don ryngkat bad ki apostol. U la pynkhreh, ka ktien U Blei ka ong ha ka shithi sha ki Ephesus ba u la pynkhuid ïa ka da ka ktien, da ka um bad da ka snam, ba kan long kaba khuid, ka bym don jingsti ei ei ruh em. Ka kurim jong U Khrist ka dei ka balang kaba ym shimti, kan ym don jingsti ei ei ruh em. Kata ka balang kaba u Jisu u seng, u long u khlieh jong ka, ma ka pat ka met jong U Khrist. Ka balang ka dei ka met jong U Khrist, ma nga ma phi ngi dei ki dkhot jong ka balang. Bad haba u Jisu u la kiew sha bneng, shuwa ban kiew u la ong ïa ki apostol, phi peit shane, wat mih na ka kamra, tad ynda nga la phah ïa phi U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem jong u Nongpyntngen, un sa hikai ïa phi na dong sha dong, kat kaba nga la hikai ïa phi. Un sa pynkynmaw, un sa wan hikai ïa phi na dong sha dong, kat kaba nga la hikai. Un ym ïoh ei ei na lade, ka dei kaba nga U Blei U Kpa u la ai ha nga, un shim na nga, un hikai lut ïa phi na dong sha dong. Bad thik u Jisu hadien ba u la ïap 40 sngi u la paw ha ki apostol. Hadien ba u la kiew sha bneng 10 sngi hadien, 50 sngi pat. 10 sngi plus 40 ka long 50 sngi, wan hiar U Mynsiem Bakhuid. Bad ki apostol ki la tieng, ki la shong, ki la rieh, ki la tieng, ki ju ïoh pynïap ïa ki. Hynrei ha ka jingwan jong U Mynsiem Bakhuid kumba nga la ïohsngew na ka jingpule bad ka jingïathuhkhana, Mynsiem Bakhuid u la hiar ha ka dur jong ka lyer bajur, ba thylliej ding halor khlieh jong ki. Ki la dap da U Mynsiem Bakhuid ki apostol. Ki la mih bluit na ka kamra. Bad ha kato ka sngi u Petros u la kren tang da kawei ka jait ktien, baroh shi satlak ka pyrthei la sngewthuh lut. Bad ka balang ka la sdang ha kato ka sngi, u Petros u la kren haduh 3000 ngut ki briew kynthei shynrang khynnah samla ki la rung balang ha kato ka sngi, ki la ïoh baptisma. U Mynsiem Bakhuid u la don ryngkat bad ki apostol. Ka balang ka la don ryngkat bad U Mynsiem Bakhuid. Ïa ka balang la pynïaid da U Mynsiem Bakhuid namar kata ka daw ka jinghikai jong ka balang ka long ba ka balang kan ym lah ban bakla. Ha kaba u Jisu u la seng ïa ka balang jong u, Mathaios 16:18. Ki bor ka dujok kin ym lah ïa ka. Peit, leit pule Mathaios 16:18. Ngan tei ïa kane ka balang jong nga, ki bor ka dujok, ki bor ka jingsniew kin ym lah ïa ka. 2025 snem mynta ka balang ka la don. Ym la pyrshang ban rat dyngkhong ïa ka, hynrei ym don ba lah. U ksuid u la pyrshang da kito ki patsha Roman, hynrei u khlem lah namar balei? Ba ka ktien U Blei ka long kaba im bad kaba don bor, ïa kaba u la ong, ki ma jong ka dujok kin ym lah ïa kane ka balang kaba nga seng. Mynta ka balang ka la buh 2025 snem ka jubili jong ka balang. Ka dei ka jong nga, ka dei ka jong phi. Hynmen para baieit, ka balang la pynïaid da U Mynsiem Bakhuid, bad kane ka ktien jong U Blei kaba ngi ïohsngew mynta ruh, kane ka gospel, ka khubor kaba bha bha na ka bynta jong nga jong phi. La phi sniew kano kano phi nang pynai ïa ki khun da kaba bha, kano tam lei lei U Kpa bneng jong phi un ai ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. Uei une U Mynsiem Bakhuid? Naduh ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 2. Haba U Blei u la thaw ïa ka pyrthei ka jingdum suda, ka don ka um. Hynrei U Mynsiem jong U Blei u ai jingim ka um ki khih. U Mynsiem jong ka jingim u ai jingim. U ai jingim, ba don jingim dei namar ba don Mynsiem jong U Blei. Ka balang ka dang im haduh mynta dei ba don Mynsiem jong U Blei. U Mynsiem jong U Blei ïalam ïa ka balang. Ka balang kam bakla, ka la leh haduh 2025 snem mynta, ngi rakhe ïa ka jubili jong ka balang, ngi da sngewsarong ïa kane ka jingkhot ïeit jong U Trai ïa nga ïa phi. Ym dei ba ngi stad, ym dei ba ngi bhabriew, ym dei ba ngi nang ba ngin wad ïa kata ka balang ba shisha. Ka dei ka jingkhot ïeit jong U Blei ïa nga ïa phi, hynmen para baieit. Hynmen para baieit, uei une U Mynsiem Bakhuid ba kordor haduh kane kane? U Mynsiem Bakhuid u, ka gospel ka ong, katno tam lei, katno tam. Ka mut kaba la palat liam. U Blei un ai da U Mynsiem Bakhuid, un ym ai da ka spah, un ym ai da ka jingkoit jingkhiah, un ym ai da kano kaba kordor. Hynrei u ai ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. U Blei jong u Kpa. Namar U Mynsiem Bakhuid u dei U Mynsiem jong ka jingim. Ka met jong phi lada ym don jingim, kam myntoi tang hadien ar sngi lai sngi ka la sma ka la put, ym lah shong shuh re. Kam myntoi kane ka met, ngi donkam mynsiem, mynsiem jong jingim, Mynsiem Bakhuid ban shong ban sah ha nga phi. Hynmen para baieit, ngi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid. Namar U Mynsiem Bakhuid u don ki jingai ban ai ha nga phi. Ha ki jinghikai jong ka Balang ngi don ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid. Na ka kitab Isaïah. Kitab Isaïah ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 2. Buh jingmut ïa kane, Isaïah lynnong 11, dkhot 12, kine ki dei ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid ha kaba ka Balang Katholik ka la shim bad ka la hikai ïa nga ïa phi. Sngap phi, lada kine ki jinghikai, ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid, ka U Blei u ai ha nga ha phi U Mynsiem Bakhuid, ngin sa ïoh ïa kine ki jingai jong u. Na U Mynsiem Bakhuid ngin sa ïoh ïa ka jingstad. Uei bym kwah ban ïoh ka jingstad? Baroh na ngi ngi kwah ban ïoh ka jingstad. Jingstad mynsiem, jingstad jong ka met, jingstad jabieng, jingstad business, kano kano ka jingstad. Ngi ïoh ka jingstad, khamtam ka jingstad mynsiem ruh. Haba ngi don ïa U Mynsiem Bakhuid ngin sa ïoh ka jingstad. Ngin sa ïoh ka jingshemphang ruh. Ka jingshemphang, ka jingai kaba ar. Kaba nyngkong ka jingai ka jingstad. Ka jingai ba ar ka dei ka jingshemphang. Jingai ba lai, haba phi don ïa U Mynsiem Bakhuid, phin sa ïoh ki buit babha. Buit basniew te em, buit babha, phin dap shaiñ da ki buit babha. Bad ka jingkhlaiñ pat ka jingai kaba saw, phin ïoh ïa ka jingkhlaiñ mynsiem, jingkhlaiñ jong ka met, ka jingkhlaiñ ha ki bor pyrkhat kiba donkam na ka bynta ka jing, ka strength, ka bor kaba ngin ïoh ïa ka jingkhlaiñ. Nangta pat ka jingai kaba san ïa U Mynsiem Bakhuid, lada ngi don ïa U Mynsiem Bakhuid, ngin sa ïoh ïa ka jingtip, ngin sa ithuh, ngin sa tip, ngin sa don ka jingtip, ka knowledge, ka jingstad, ka jingtip, ka jingnang, ngin sa ïoh ïa kane ruh. Nangta pat de, haba ngi don ïa U Mynsiem Bakhuid ruh ngin sa long kiba riewblei. Lada don na pdeng jong ngi hangne kiba lehkai, ki bym riewblei, kiba shong shane shatai, kiba ïarkhie, kiba lehkai mobile, kim dei kiba riewblei. U Mynsiem Bakhuid un sa hikai ïa ngi nadong shadong shaphang jong U Jisu. Nangta ngin sa long kiba riewblei, kiba long attentive, kiba long kiba sngap bha, kiba sngap thuh bha ïa ka sur jong U Blei kiba kren ha nga phi. Bad nangta ka jingai kaba hynñiew ka dei ka jingtieng burom ïa U Trai. Ngin sa long kiba tieng burom ïa U Blei namar ba ngi don ïa U Mynsiem Bakhuid. Hynmen para baieit, ka gospel ka ong, katno tang lei lei ai da U Mynsiem Bakhuid. Namar ngin sa ïoh kine ki hynñiew tylli ki jingai ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad na U Mynsiem Bakhuid ngin sa ïoh ïa kine bad la pura ka long briew ka man briew jong nga jong phi. Haba ngi long kiba stad ngin ym don jingduna ei ei ruh em. Automatically ngin sa long ki briew kiba bit kiba biang haba ngi don ïa ka stad, ngin nang lut kumno ban leh namar ba ngi dap da ka jingstad. Mynsiem jong U Blei un sa hikai ïa ngi nadong shadong. Dei namar kata ka daw ba ka gospel ka ong, katno tam lei lei da U Mynsiem Bakhuid. U Blei un ai ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, ngi donkam ïa une U Mynsiem Bakhuid, ko hynmen ko para. Ngin sa khlaiñ ka jingngeit ruh, ngin sa roi ka jingngeit ruh, ko hynmen ko para baieit. Bad lada ngi dap da U Mynsiem Bakhuid, ngin sa ïohi ki soh, ki soh kiba mih na nga na phi. Phin sa peit ïa nga, ngan sa peit ïa phi, ngin sa ïohi ïa ki soh jong ki Khristan jong ngi. Na ki Khristan kiba dap da U Mynsiem Bakhuid, u soh jong U Mynsiem Bakhuid u long, nyngkong kin don ka jingïeit. Jingïeit. Phi sngewthuh ka jingïeit. La ban dei u nongshun, la ban dei ha ïing ha sem, la ban dei para marjan, la ban dei para shnong para thaw, la ban dei para mynsiem briew, ka don ka jingïeit, ka don ka jingisynei. Ki briew ba dap da U Mynsiem Bakhuid ruh kin sa long kiba dap da ka jingkmen. Lada don na pdeng jong nga jong phi hangne ki bym kmen, ka pyni ba ngim da don re ïa U Mynsiem Bakhuid. Haba ngi don ïa U Mynsiem Bakhuid ngin ym khuslai ei ei ruh em, ngin sa dap da ka jingkmen. Kine ki dei ki soh jong jingkmen, ki soh jong U Mynsiem Bakhuid. Nangta ïa kane la shim na ka shithi sha ki nong Galatia. Galatia ngi ong, ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba 22. Ki soh jong U Mynsiem Bakhuid. Ki soh jong U Mynsiem Bakhuid. Ngin sa dap da ka jingsuk. Haba ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid, ngin sa dap da ka jingsuk ha ïing ha sem, ka jingsuk mynsiem, ka jingsuk ha ki imlang sahlang, ka jingsuk ha baroh ka jingim jong ngi. Ngin sa long ruh kiba ïaishah. Wat lada kiwei ki bakla, wat lada kiwei ki kren beiñ, wat lada kiwei ki leh kumno kumno, wat lada ki kynduh ki jingeh ki jingpang ki shitom, ngin sa don ka jingïaishah namar Mynsiem Bakhuid sa hikai ïa nga ïa phi. Ka jingsbun. Ki Khristan jong ngi ma nga ma phi ngin sa long kiba sbun. Ngin sa long kiba kylluid mynsiem. Bad ngin sa khraw ruh ka jingngeit. Ki briew kiba khraw ka jingngeit, ki briew kiba skhem ka jingngeit dei namar ba ki don ïa u Mynsiem Bakhuid. Lada ym don ïa u Mynsiem Bakhuid wat ka jingngeit la jong ruh lah ban jah. Nga lah ban phet balang ruh lada ngam don ïa u Mynsiem Bakhuid. Namar kata ka daw namar Blei ba thong u soh jong u Mynsiem Bakhuid dei ka jingngeit ruh. Nangta jingjemnud. Ngin sa long kiba jemnud bad jingkhuid mynsiem. Kine ki jinglong kiba sngewtynnat bha kiba mih lada ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid. Haba ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem Bakhuid ngi pan na u, u sa ai ïa ngi ki hynñiew tylli ki jingai kiba nga la jer mynne. Bad haba ngi la ïoh u Mynsiem Bakhuid, ki soh kiban mih na nga na phi. Kumba ong ka gospel, ïa u dieng lah ban ithuh na ki soh. Ïa u Khristan babha, ïa u Khristan ba don ïa u Mynsiem Bakhuid, lah ban ithuh ïa u ïa ka na ki soh, na ki jinglong jong u. Kiei kita ki soh, ngan repeat sa shisien, ba nyngkong ka long jingïeit, ba ar ka long jingkmen, ba lai ka long jingsuk, ba saw ka long jingïaishah, kaba san ka long ka jingsbun, kaba hynriew ka long ka jingkylluid mynsiem, kaba hynñiew ka long ka jingngeit, kaba phra ka long ka jingjemnud, bad kaba khyndai ka long ka jingkhuid mynsiem. Kine dei ki soh kiba ngi don haba ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam bha ïa u Mynsiem Bakhuid namar u hikai ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Balei sha kane ka balang? Balei u Jisu u wan na bneng sha kane ka pyrthei? Balei u Jisu u wan long briew, u long doh long pun? Mar ïaleh pop u Adam, U Blei u la dom, u la beh na ka kper Eden. Hynrei u kular ban phah ïa u nongpynim kumba kawei ka theisotti. Ha kitab Isaïah ka lynnong ba 14. Ka lynnong kaba 14. Ka lynnong ba 7 ka dkhot ba 14. Kan sa mih ka theisotti, kan sa pun khun, kan sa kha ïa u khun. Ban sa ai kyrteng ïa u Immanuel, kaba mut U Blei lem bad ngi, uba im ryngkat bad nga bad phi, bad u don mynta halor duwan ha ka Eukharist bakhuid, ko hynmen ko para baieit. Balei haduh katne? U la ïap halor ka diengphna, u la leit ïalap, u la shah leh beiñ, u la shah leh khoh, baroh ki beiñ ki bynthiew ki shoh ïa u haduh ba u ïap halor ka diengphna. Ki la trap, ki la riam ïa u Jisu, ki Pharisi, ki Sadusi, ki stad aiñ, ki lyngdoh rangbah. Ki la riam ïa u Jisu ban ïoh pynïap namar u hikai ïa kaei kaei kaba bha bad ïa ka jingim bymjukut. Bad haba u la ïap, u la mihpat ruh, ki pyrshang ban len bad ong ba u khlem mihpat. Haduh mynta bun kiban ïalap, bun kiban ong ïa phi ïa nga ba u Jisu u khlem mihpat re. Wat ju sngap ïa ka jinghikai jong ka, phi don hapoh jong ka Balang Katholik, sngap ïa ka jinghikai jong ka Balang Katholik. Lada phi sngap ïa ka jinghikai jong kiwei pat, phi sngap jinghikai jong u Muslim ba kren kumno, u Hindu kren kumno, kiwei kiwei ki paralok ki kren kumno. Em. Sngap ïa ka jinghikai jong ki kpa balang jong phi. Ngi don ka kot niam bakhraw, lane ka kot niam ha ka phareng ka ong CCC, lai tylli kita ki C. Catechism of Catholic Church. Ka kot hikai niam jong ka Balang Katholik nangto ngi shim. Kat kiba ka Balang ka hikai la thoh hangto. Ki don kaba ka Balang ka la rai ha ka Vatican kaba ar ruh, ka Council Vatican ba ar ruh la thoh hangto. Te kumta nga kwah ban ong tang ita ba ngin ym donkam ban sngap than kaba hikai na shabar. Khamtam mynta ba la don kine ki YouTube. O, ba laiphew jait ba kren nangto, ba kren lamut lamai. Lada phi peit nangto phi ngeit ta kata la ïap. La ïoh da kawei ka jinghikai. Hynrei khun mynsiem, hynrei para bangeit, ha kane ka por ma phi, wat ju sngap jinghikai nangno nangno. Sngap na hikai na ka kmie la jong kaba dei ka Balang. Haba ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid ngin sa tip, bad ngin sa shem, bad ngin sa ïoh ïa ka jingim bymjukut. U Jisu u la mihpat. Wat la don ba ong u khlem mihpat, wat ngeit, u la mihpat. Ki shipai Roman ruh, Gospel Mathaios 28. pan jingbit ban leit ap ïa ka jingtep jong u, ïoh wan tuh mynmiet ïa ka met jong u. U lap long khie leit ap. Katba phi ma leit ap, ai hukum leit ap, leit ap. Haba u Jisu la mih pat, ki la khlem ïap. Hangne ngi ïa la drama ïa babu, ki la khlem ïap ler. Ym la khie ban ïap ler ki mareh ban ïathuh ïa ki Pharisi, ki Sadusi, ki stad aiñ, ki nongdoh rangbah, da shisha phi. U la mih pat, da shisha. U la mih pat, ngim ïap. Ngi la ïap ler, u la mih pat. Ki Pharisi ki ong, shish, wat ïalap kum kata ka jingïalap. Sngap jar, shim na kane ka pisa. Thep ban tuh, ai shi khung ma pisa ïa ki. Sngap jar, ong ba u Jisu u khlem mih pat. Lada u la tip ïa kane, ngin sa pynbor ma u, phi wat tieng ei. Shu shim tang kane ka pisa, lymda ba u la mih pat. Hynmen para baieit, u Jisu u la mih pat. U wan khnang na ka bynta kawei ka jingthmu ka long ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. U wan khnang ban ïap namar jong ngi, u wan khnang ban seng ïa ka balang, u wan khnang ban ai ïa ngi u Mynsiem Bakhuid, ban pyntin lynti ïa ngi ha ka jingim jong man ka sngi. Tad la poi ka sngi ba ïa jukut mynsiem ban leit phai ha khmat jong U Blei, ban bishar ïa nga ïa phi, ban don ha paradise, ban don ha bneng. Da ka jingdon jong U Mynsiem Bakhuid, ngi lah ban kamai ka hok, ngi lah ban long kiba kohnguh ha ka balang. Ba ngi ïaid katkum jinghikai jong ka balang, ngi pyrshang ba ngin hok im sot katkum jinghikai jong U Jisu. Khamtam ka hukum kaba U Jisu u ong, kane ka hukum bathymmai nga ai ïa phi. Hukum bathymmai nga ai ïa phi. To ïa ïeit markylliang. Tang lada phi ïa ïeit markylliang, kin sa ithuh ïa phi ba phi dei ki jong nga. Kine ki jinghikai jong U Jisu, kine ki dei kiba donkam na ka bynta ka jingim jong nga jong phi, ko hynmen ko para baieit. Hynmen para baieit, lada ngi kren shaphang jong U Blei, lada ngi kren shaphang jong ka balang, lada ngi kren shaphang ka ktien jong U Blei, ani ka jinghiar. Tang jabieng jong nga, tang jabieng jong phi, ngin lah katno eh. Ngi shu tip byrngut byrnget ïa ka jingshisha, ïa ka jingkhraw jong U Blei. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba la ai ïa nga ïa phi kane ka lad ba ngin lah ban tip khyndiat shaphang jong U Blei ban pan bud ïa u, ko hynmen para baieit. Te kumta nga pynkut da kaba ong kumne, ngi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid, U Mynsiem uba ai jingim. Bad ngi tip bha ba ngi la ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid naduh ka por ba ngi ïoh baptisma ha ka kyrteng Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid, ngi la ïoh. Ha ka por ba ngi pdiang ïa ka sakramen jingpynskhem, Blai da u bishop la ai khynnah samla jong ngi ba kin skhem ka jingngeit, ba kin roi ka jingngeit, jingpynskhem, jingai U Mynsiem Bakhuid. Kumba ong Father ba la kren sngewtynnat ïa ngi mynne la sneng la kraw, ha ka por ba kyntang lyngdoh ruh, uba shah pynkyntang u Deng Khohsiew bad ki lyngdoh bad khamtam lyngdoh sad ki wan ban buh ki kti ban hiar U Mynsiem Bakhuid. Kine ki dei ki jinglehniam kiba dei ki sakramen kiba ngi, hynrei ha ka jingim jong ngi man ka sngi U Mynsiem Bakhuid un hiar ha nga phi ha ka jinglong mynsiem. U Mynsiem, ngi ong U Mynsiem Bakhuid. Namar lada U Mynsiem Bakhuid u don ryngkat bad ngi, katba ngi dang khuid. Ka jinghikai jong ka balang, lada ngi la leh ka pop baïap, lada ngi la leh ka pop baïap kum ki Katholik, ngi dei ban tip ba don ar tylli ki jait pop. Kawei ka dei ka pop barit kaba dang lah ban pynmap, bad kawei pat dei ka pop bakhraw lane ka pop baïap. Wat tang kawei ka pop baïap la biang ban leit sha dujok. Ka jinghikai jong ka balang, lada ngi don ka pop baïap, kaei kata ka pop baïap? Ka pop kaba khraw, kaba ngi mynjur hi ban leh, kaba ngi la shai ba ka dei ka pop, kata ka dei ka pop baïap. Ym don ba pynbor ïa nga, nga leh hi. Kata ka dei ka pop baïap, ka kam bakhraw. Ka tuh, ka pynïap, ka klim. 30 jait. Corruption, ki lak ki klur. Ngam kheiñ snem shuh mynsiem briew. Kum kita kiba khraw ngam nang ban batai bha, tang ki pop kiba khraw. Lada ngi don ïa kata ka pop, U Mynsiem Bakhuid um lah ban shong, la sngewthuh. Ka la long ka mynsiem jong ngi ki briew, lada ngi leh ïa ka pop baïap, ka la long kum ka jingpang niang lyngkut kaba sma, kaba itung, kaba shyrkhei bha. Ym lah ban don hajan. Namar kata ka daw U Mynsiem Bakhuid un ym lah ban shong ha ki Khristan kiba leh ïa ka pop baïap katkum ka jinghikai jong ka balang. Ka jingngeit ki lah ban ïoh ban kylla bamut. Hynrei as long as kaba ki dang sah hangto ha ka pop baïap, U Mynsiem Bakhuid um lah ban shong ha ka dohnud jong ki namar ki u tung palat. Hynmen para baieit, ngin pynkhuid ïa lade. Ngi ai nguh ïa U Blei na ka bynta jong nga jong phi baroh bor mynta kiba ïohsngew ïa nga hangne. Baroh da ka jingisynei jong U Blei ngin pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid da kaba ngi pynkhuid ïa la ka jong ka jingim, da kaba ngi leit sha ki sakramen jingpynïasuk. Kam pher katno ka jingkhraw jong ki pop jong ngi. Kam pher lada ngi don ha ka pop ïap, hynrei kylla ba mut noh. Kumba ong Jisu, kylla ba mut, ba tum ïa ka gospel. Ngin kylla ba mut, ngin leit phla, ngi don ar ngut ki lyngdoh hangne. Khamtam kiba don ka pop ïap. Ba ong Phadar nga don pop ïap, sngap phla noh ïa nga. Un ap shai kiwei, ngan sngap shai ïa phi ba don ka pop ïap. Bad haba ngi la pynkhuid ïa lade kumta, ngin sa dap da U Mynsiem Bakhuid bad baroh ma ngi mynta ka sngi ba don hangne ha khmat jong Jisu ha ka Eukharist bakhuid ba don lor duwan. Un pdiang ïeit ïa nga ïa phi ha ka hima U Blei. Kaba ma u u la ong, kan myntoi aïu ïa u briew lada u ïoh pyrthei baroh kawei, hynrei duh ei ïa la ka jong ka jingim, da ei un ïa peiñ ïa ka. Kane Mathaios ka lynnong kaba 16 dkhot 26. 16:26 Mathaios. Myntoi aïu sha ngan ïoh ïa pyrthei baroh kawei, hynrei ngan duh ei ïa la ka jong ka jingim. Ngan im hangne pyrthei 100 snem. Jingim lawei junom la junom. Hynmen para baieit, kane U Jisu u la wan khnang ban siewspah ïa nga ïa phi. U ai ïa nga ïa phi U Mynsiem Bakhuid, u la ong, wat mih na kamra katba phim pat ïoh pdiang U Mynsiem Bakhuid. Katba ngam pat phah ïa phi U Mynsiem Bakhuid. Mynta u la da phah. Bad ngin mih, ngin leit ïalap ïa ka khubor babha, ngin im bha ïa lade. Bad ngin kohnguh ïa ka ktien jong U Trai. Ngin kohnguh ïa ka jinghikai jong ka balang. Ngin kohnguh ïa U Jisu katkum ka jingibit jong u. U Jisu u la ong, kiba kohnguh ïa phi ki kohnguh ïa nga. Kiba sngap ïa phi kiba sngap ïa nga. Namar kata ka daw katba ong ïa u Kpa Mynsiem ngi hap ban kohnguh. Jisu u la da ong, lada ki sngap ïa phi, ki sngap ïa nga. Lada ki kohnguh ïa phi, ki kohnguh ïa nga. Lada ki beiñ ïa phi, ki beiñ ïa nga. Namar kata haba ngi don ki Kpa Mynsiem hangne ha parish ar, parish priest, assistant parish priest, ngi hap ban ïa cooperate, ngi hap ban ïa trei lang bad ki, namar ki dei ki briew jong U Blei. Hynmen para baieit, ngan pynkut noh da kaba ma nga ma phi uwei pa uwei ha khmat jong U Jisu ba wan ha kane ka sngi mynta ka sngi, ngin dap barabor da U Mynsiem Bakhuid. Jisu un theh sei ha nga phi U Mynsiem Bakhuid. Ngin kiar rai maw rai dieng na ka pop ka sang, kaba rit ne kaba khraw. Ngin phai sha U Jisu bad ngin pdiang ïa U Kynrad uba ïeit ïa nga ïa phi, uba la phah ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong nga jong phi. Bad uba la buh ïa lade ha ka Eukharist bakhuid, ha ka dur u kpu, uba don halor duwan, uba sngap jar jar, mutdur phi. U Blei jong ki blei, Trai jong ki trai, don mynta pdeng jong ngi hangne ha ka Eukharist bakhuid halor duwan. Kat kane ka jingïeit jong u, u pynrit ïa lade. Ma nga nga long aïu, ma phi phi long aïu. Ka long tang ban kohnguh ïa ki ktien jong U Trai bad ban ïeit ïa ka balang kaba hikai ïa nga ïa phi ban poi sha bneng. Ha kher ka sngi ngi baroh kiba don mynta ha kane ka sngi ngin poi sha bneng. Ngi baroh kiba don hangne, khlem peit kiwei bym don ruh, hynrei kyrpang na ka bynta jong nga jong phi kiba don hangne ha khmat jong U Jisu. U Jisu un isynei ïa ngi ko Kynrad ïeit. Pyndep ngi barabor da U Mynsiem Bakhuid ba ngin kohnguh ïa ka balang, ïa ki ktien jong me bad ïa ki hukum jong me, ba ha kher ka sngi ngin poi sha bneng. Khublei shibun ko Jisu ba me ïeit ïa ngi haduh katne bad me la theh sei ïa ngi ïa U Mynsiem Bakhuid. Khublei shibun na ka bynta ka lyngdoh, khublei shibun na ka bynta ka balang kaba me la ai ïa ngi, khublei shibun na ka bynta ka ktien U Blei, khublei shibun na dong sha dong ko Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Ngan pynkut noh ko hynmen para baieit da kine. Ngi sngewhun haduh katta katta ba U Jisu u ai ïa nga ïa phi U Mynsiem Bakhuid, U Pyrson uba lai uba kordor haduh katta katta. Lada ngi don U Mynsiem Bakhuid ngi ïoh jingim, jingim met bad mynsiem. Tang da kine ki kyntien, yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom.